Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now with more exciting features. Ka Ivy Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ka Khasi Students Union Nongthymmai Circle ka la kyntu ïa ka tnat sam bording jong ka sorkar jylla ba kan shim khia noh mardor ïa ka jingud jingnam jong ki paidbah, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingnoh rynjang jong ki high tension wire kaba buh jingma haduh katta katta ïa ka jingim jong ki paidbah lada pom u pyrthat. Ka jingbam sarang jong ki post electric bad ka jingkiew shaba palat ka baithang bording ha ka thaiñ Nongthymmai kaba la ktah haduh katta katta ïa ki longïing longsem kiba duk, wat la ka jylla ka dang ïai mad haduh mynta mynne ïa ka jingpynlip bording. U President jong ka KSU Nongthymmai Circle, u samla Richard Mawkhiew, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 24 tarik u Nailar 2023, u la ong ba ka sorkar kam shym la leh ei ei wat hadien ba ka seng ka la dep ban pynsngew ïa kane ka jingud jingnam jong ki paidbah ha ki tyndong shkor jong u Myntri ka tnat sam bording jong ka jylla, u A T Mondal, naduh ka 22 tarik u Jylliew 2023. Hynrei haduh mynta kam shym la don satia ka jingshim khia na ka liang jong u Myntri. U la ong ba lada ka sorkar kam sngap ïa kane ka jingdawa, ka seng kam banse ban pynmih ïa ki paidbah sha surok. La ar bnai kynthih hadien ba ngi leit ïakynduh ïa u A T Mondal ba dei u Myntri ba dei peit ïa ka tnat bording, ba ngi ai ka memorandum ha u ha kaba ïadei bad ki bun ki jingduna ha kaba ïadei bad ka bording hapoh kane ka thaiñ ka jong ngi Nongthymmai. Ngi don kat hangne bad ngi u samla Frederick Kharmawphlang, Chief Advisor KSU Nongthymmai Circle, ba dei ruh Vice President barim jong ka KSU CEC. Ngi don Aibor Tariang, Assistant General Secretary KSU Nongthymmai Circle, samla Karmen Mawrie, Assistant Organizing Secretary, samla Dansngi Nongdhar, Finance Secretary, bad u samla Nelson Kharkongor, Office Secretary, bad ma nga Richard Mawkhiew, Vice President jong ka KSU Nongthymmai Circle. Te hadien katu ka jingleit ïakynduh jong ngi, ka jingai jong ngi ïa ka memorandum ha kaba ïadei bad ki jingduna, kita ki loopholes ha ka tnat bording ha kaba ïadei bad ka jinglong jingman jong kane ka thaiñ Nongthymmai jong ngi baroh kawei. Ngi la pynsngew ha u Myntri ba naduh ka jingkiew jong ka bill light haduh ka jingrem jong ka bill light, namar ba ngi sngewthuh kiba duk kiba pli nalor ba ka don ka load shedding, te kim lah ban siew ïa kata ka bill light. Ngi la ïakren sani bha ha kaba ïadei bad ka bill light namar ka jingud jong ki paidbah kiba duk, khamtam kiba kup shiliang sem shiliang, ki ong ba ngim lah ban siew namar ba ngi ïoh light tang 3-4 kynta shi sngi, te hynrei ka bill por ngi leit siew, ngi siew pat ka long kumjuh. Te ngi la ïakren sani, hynrei na ka liang jong u Myntri te u ong ba ïa kata un dang hap ïakren bha bad ki officer jong ka tnat power, namar ba tang ma u um lah ban rai. Te ngi la ïakren ruh ha kaba ïadei bad kine ki post electric, mynta ki high tension wire, bad kiwei kiwei kiba wanrah pat ïa ka jingmynsaw ïa ki nongshong shnong jong ka shnong ka thaiñ hi baroh kawei. Namar ngi i khamtam kane ka surok Nongthymmai Mien ne ka dei ka surok kaba ïaid, kaba dei ka highway. Te ka mut, lada ki don ki post kiba la sarang, ki don kiba la tlot, te ka long kaba wanrah jingma shibun. Te mynne ka sngi ha ka por mynstep hangtei hapoh shnong Demthring, hajan jong ka skul Holy Child, u don uwei u post uba khyllem na shiliang sha shiliang surok. Te ka jingkhyllem jong utu u post don bok ba khlem pat dei ka por ba kin ïaid ki khynnah skul. Hynrei lada ka dei ka por ba ki ïaid ki khynnah skul, ka mut la don ka jingjia kaba sngewsih namar dei u post dewbilat. Te phi mutdur, u post dewbilat ka tynrah tang ka venue, ka lirit, u la khyllem. Te ka pyni ba kam don ka foundation, kam don kaba biang. Te ka inspection kaba ngi la ong, ngi la ïakren bad u Myntri, ngi ong to ngin ïaleit inspection ha man ki shnong, namar bun ki shnong ki la ud, ki la nam, ki la itieng ïa kata ka jingsarang jong kita ki post, electric post, ïa bad kata ka jingnoh rynjang jong ki high tension wire. Te ngi ong lada, ngi ong pynsngew u Myntri, ngi ong lada ym don, lada duna briew, lada ka department ka ong ym don briew, na ka liang jong ki dkhot jong ka KSU ngi long kiba kloi ban ïa leit inspection, leit inspection ryngkat bad ki briew na ka tnat boarding, na ka tnat power, khnang ban wanrah pat ïa ka jingshongsuk shongshngaiñ jong ka shnong ka thaiñ hi baroh kawei. Namar balei ba phi sngewthuh hi mynta lada pom pyrthat kan wanrah ka jingeh. Lada ki high tension wire kine ki noh rynjang kumto kylleng kylleng te ka mut lada u hap uto ïa ki briew kan wanrah ïa ka jingmynsaw, ka jingkhlad ki briew. Namar ka dang shen hapoh Mrating dang ha kine ki snem, shi snem ïa i don iwei i khyllung i ba da 12, 13 snem i la khlad noh. I duh ei de ïa la ka jong ka jingim dei namar ba u hap u wire hapoh ka jaka kaba ki sait jaiñ ïa ki mei. Te ki la pyntip marmar shapoh ka department ba kin pyndep, kat kin da pyndep ïa i khyllung im tip, i la leit hangta ha um, i la leit bapli khlad noh. Te kum kita kiei kiei te kim dei ban jia. Dang mynta kane shen ngi dang ïohi hapoh South West Khasi Hills kaei kaba jia. Itu khyllung la shu duh ei kti baroh artylli namar ba tang na bynta ka jingbym shim thikna trei torti jong ka tnat MeECL. Te ngi kum ka circle ngi sngew ba ngi hap ban ïohi jngai. Namar ha sor ni phi la ïohi ba ka long ka jaka kaba khapngiah. Te ngi sngew ba na ka liang ka sorkar, na ka liang jong ka tnat ka dei ban long ban husiar, ka dei ban long kaba peit pyrman kein. Na ka liang ka seng ar bnai kynthih ngi la kyrpad, hynrei ka pynkyndit bynriew ba dei kato ka jinghap jong u post mynne. Te ngi kyrpad ïa ka sorkar, ngi kyntu ïa ka sorkar ba nai shim sting shuh. Namar mynne lei dei ba dei ba la jia ki khynnah, te ka mut ka long kiei kiei kaba lada la jia kano kano ka jingmynsaw kan long kiei kiei kaba ym banse ïa ngi kum ka seng, ngin hap shim pat da kiwei ki sienjam. Te phi la sngewthuh hi mynta la ar bnai la ïaid naduh ba ngi dei ïakynduh ha katu ka 22 tarik u June. Te ngin ym ai por hi ïa ka sorkar, ngin ym ong hi kumno kumno ruh. Hynrei ka dei ban sngewthuh hi ka department, ka sorkar ka dei ban sngewthuh. Bad na ka liang jong ngi lada ngi la sngewthuh ba ngi la biang, ngin pynmih beit ki paidbah sha surok. Ngin pynmih paidbah sha surok, man ki shnong ngin leit hi ba ngin peit, ngin inspect hi ïa kita ki pole ki baroh khoit kiba duna, ngin sa khot lang bad phi ki press khnang ba phi phin ïoh ban leh ïa kaba donkam. Em, pat bun pat leh ïa ruh em. Namar lei dei ba ki la leh te ka mut ngi la ïohi ki shnong ki ri tu ki paidbah kiba ud, kiba ong ïa ngi te ka mut ki la phone, ki la ong, oh, ki la wan ban inspect ïa ki post ïa kine kitai. Hynrei kat haduh mynta ruh ym pat ïohi ei. Te mynne da jia noh katu ka jingtynrah ïa utu u post te Demthring te ka ngi sngewthuh ba shuwa ba kan jia kiei kiei ba sngewsih, don bok mynne ym lei lei te ba ong ïa phi. Ka dei ka jaka kaba ïaid da ki phew ngut ki khynnah skul, artylli ki skul ki don tu hajan. Ka Holy Child bad ka Deni Linda Persara. Ka mut ki khyllung ïaid ïalam bad ki mei ki pa. U hap u post na shiliang sha shiliang ba tynrah ka kali. Da dei ka trok ngi sngewthuh. Ka venue te ka lirit te ka tynrah u hap na utu u post du bilat kata ruh. Te ka daw ka mut ma ngi ngi mynta ngi wan ngi pynsngew sha sorkar, ngi dawa mardor ba ka dei ban pyntreikam noh ïa kine ki jingdawa jong ngi. Ka mut ban inspect noh ïa baroh ki post kiba mih thikna khnang ba kan ym wanrah jingjia jingsngewsih shuh hadien habud. Ngi la ïakren bad u minister kaba ïadei bad kine ki transformer. Ngi pynkynmaw ïa katu ka jingjia sha South West Khasi Hills. Ngi pynkynmaw ïa ka jingjia hangtei hapoh Madrangting. Te ngi la ong, ngi la da kyntu jur ba ïa ki transformer hi phi dei ban da ker, phi dei ban da ker bha, dei ban da ïoh ki jaka kiba biang. Namar mynta tang ba phi la ïoh ka jaka, phi shna transformer, hynrei ka shu sah tang kata ka jingdon jong transformer, katba ka jingïada pat de na ka bynta ki nongshong shnong kiba don ha katu ka shnong, ha katu ka jaka, kam don ei ruh em. Te u ong em, ïa kata baroh ngin sa peit, ngin sa peit, ngin sa leh, kino ki transformer kiba ym pat ker, ngin sa ker noh. Te mynta wei ba ngi la dep, ngi la dawa pat. Te mynta ngi kumba nga ong mynne, ngim ai por ïa ka sorkar, ngim ong ngin ai por ïa phi shi taïew ar taïew ne shi bnai ar bnai, hynrei em, ar bnai ngi la ap. Te ka shong sa ha ngi mynta, ngi la sngewthuh ba ha kano ka por ka ïa kaba biang, lada kim pynurlong ban leit ïa kata ka inspection, kumba ong mynne lada ki duna briew na ka liang jong ki dkhot jong ka KSU, ngin leit inspection, ngin leit inspection, ngin leit ei. Namar ki nongtrei jong ka department ki ïoh da ka tulop, hynrei ngi te ngim kwah ei ruh em, ngin leit ei. Ngin leit pynlut ar sngi, lai sngi, saw sngi katba donkam namar ka Nongthymmai, ka jurisdiction jong ka Nongthymmai ka heh. Naduh Lapalang, Mawnrei, Umpling, shaduh Laitkor, Madarting ruh ka heh, te ka mut ngin hap ban ngin lut sngi ruh ngim compare ngi tang lada ban ïoh pat ïa ka jingshngaiñ ïa ki nongshong shnong jong ka shnong ka thaiñ hi baroh kawei. Kumba nga ong mynne ngi la ïakren bad u Myntri, u ong ap ngin da ïa, un hap ïakren ryngkat bad ki officer bad ka kiba dei peit. Namar ba kumba ki ud te ka dei ka jingshisha. Mynta kiba mynkane ki dang don kiba complain. Namar ba ka poi syn poi ka bill 20, 25 hajar ki dei tang kiba sah jaiñong. Ka dei hangtei hapoh shnong Madarting. Te ki ong ngin ïoh pisa naei kein ba lada 20,000 ngin siew kata ka bill light haba ngi kamai tang shi 50, 60, 100 tyngka shi sngi. Te ka mut kum kine kiei kiei ruh na ka liang ka department ka hap dei ban peit kein. Mynta phin shu ai bill namar ita i briew i la ong, i ong ba kim ai bill kano kano ruh, ki ai bill ruh shisien ai. Shu buh hadien hynñiew phra khyndai bnai. Te ka mut jingshisha ka department ngi kyntu mynta lyngba ka tnat pathai khubor ngi kyntu ba kim dei ban leh kumta, phi ai bill, phi dei ban leh ai man u bnai. Khnang ba kito ki longïing kin ïoh, kin ïoh ban pynlang ïa ka pisa. Hynrei mynta phi leh rah shna 20,000, phi ïoh, ïoh naei ban siew. Te ngi kyntu jur ïa ka tnat ba kan peit ba ki nongtrei kin smat, ba kin leit man u bnai ba kin ai ka bill khnang ba kata ka ma ka government ruh ka bill ka ïoh ha ka por kaba biang, kine ki nongshong shnong ruh ki ïoh siew ha ka por ba biang, ki ïoh ban pynlang ka pisa. Namar mynta shu ai bill 30, 40,000 kin ïoh pisa ban shim naei. Na ka liang jong ngi, ngi sngew ba ban pynsngew sha ka department ba ka jinglip light ha kane ka thaiñ Nongthymmai mynta ka la long kaba kynrei bha. Lada ngi lip light, ka mut ngi lip 6 baje. Te to ngin meh shiphang, to lip biang. Don teng teng baroh shi miet ruh ka lip. Ngin da phone ki ong, oh, ka duh ka line, Mawlai Nongthymmai. Ka duh ka line, ki line kiba eh eh, ki line Mawlai Nongthymmai sngewthuh ki ong ba katai ka dei ka Sonapani ka ngat. Te ngi sngewthuh shiteng miet ba ka slap ki une leit shna sha shata. Te ka mut ngi kyntu ïa ka department ba ka mut kan peit bha ïa kine ki lines. Namar ba kane ka line, kine ki line Nongthymmai ne nga tharai ki dei kito ki line kiba rim, kiba naduh mynshuwa. Te ka mut kan pyrshang noh, namar ki don ki lines kiba ïaid lyngba ki jaka shipai. Te mynta da miet phin ong phin leit shna shipai shi un shah ban rung. Te ka mut na ka liang ka department ki hap pyrshang ban survey biang sa shisien ïa ki lines kiba dei bad kiba hap ïa ki jaka shipai lada ki ïoh ban kynriah noh bad kiba hap sha ki jaka kum shapoh Sonapani, ki jaka kiba jynjar, khnang ba lada ka lip light ka duh ki lines sha kito ki jaka ruh, ka mut ki nongleit shna ki suk ban leit shna. Hynrei mynta kat shiteng miet phin leit shna te ka long ka bym lah long hi. Te na ka liang jong ngi te ngi sngew ba ka department ka dei ban shim khia mardor ïa kine ki jingdawa ki jong ngi kumba ngi la ai da ka memorandum ïa u minister in charge. Bad u minister in charge ha katu ka sngi ïa don lang finance secretary ruh u la shim da ka number phone jong ngi ba u ong to ngin sa leit inspection lang, ngin sa phone ïa phi lada ngi leit inspection. Hynrei haduh mynta kata ka inspection ruh ka pat poi shaei shaei ruh. Te la jia noh sa kumtu mynne te ngi kum ka seng ngi peit ngor, ngi phikir, ngi sngewthuh ba ïoh ka jia sa kiei kiei pat hadien habud. Te kan wanrah ka jingmynsaw, ka jingjia kaba sngewsih ngim kwah. Te ngi pynsngew lyngba ka tnat, lyngba kane ka sngi ka press conference ka sngi ba ka department ka dei ban shim khia mardor halor jong kine ki jingdawa, ka memorandum kaba ngi la phah sha ka sorkar lyngba ka tnat power department.